shibenta ban Pynkhlaiñ shuh ya National People's Party NPP kabare ka party sinsha bat ka balam khmatru ya sarkar jila ka state president jong National People's Party Women's Front NPWF ka Congress Mary Kharpuri menta ka sni kala let ban pinskam ya ka body bathamai jong ka NPWF Ri Bhoi district ha ka jingalang lalong hayeng dorbar nongpo Hakate ka sngi na sakhiru deki he nongyalam ke NPP komuba sostena sotun MLA ka jirang kongrona khimden MDC ka nongpo ka state working president ka kong N nongplu vice president ka national NPWF uba samlin malnyang secretary in charge ka Ri Bhoi uba Clement Maulong President NPP Ri Bhoi uba pendap lang wa lang President NPYF Ri Bhoi na lor kinongilam ka nong pop lang bat ki way pat ki he ka party na ka jala bat ki district kinongilam bat thamai jong ka NPWF Ri Bhoi district ki bla pinskam menta ka sngi ki kenthop ya ka kong 1 month timai marbanyang kum ka president ka IT Dora Walang kum ka working president ka Santi Jerwa bat ka Martilan Karnayor kum ka vice president ka Rosilia Makri kum ka general secretary ka Veronica Santi Wajri kum ka spokesperson ka Magdalene S Maulong kum ka advisor bat ki wedia ki dukat lambat ki nongyalam ka Congress Mary Kharpuri haka jingkran kum ka kongsan kalaong ba ke NPP ka day ka party ka baklan bat ka bala banyalam ya ka jala Henry ka penkan mau ba kum ki nong tri ka party kem day ban Kensting Henry ban sedang ban penkre collection ka bawan house name arjar arpupra kalaong ru bakum ki longkmie ki don ru ka jingkit kli ban shakri na ka benda ka jingmentoy jong ka imlang sanang lingba ka party NPP kala kentu jur ya ki nongyalam bat thamai ba kintre borba bat klem ben slem na mar usnam ka ba khaddu shwa collection udai tang usnam ban pendap ya ki kam balas dang hakisnam ki blalen state president jong ka NPWF how na July Saturday. Tinga small banong ipi hangi ba tang kata kajilong president kajonga kabat chubun betunto hanrei lapin ketek ki kijimon kijing perkhat kijonga ba dan kam men pintulan ni kakam haman lagi district namar kasoto balada ki district hi Pynkhlaiñ ki block levels ro kinongklan tengah so malong ipi hangi ka jingon ka jongi menta kasi habede bakal induction ceremony kaba penkom bulong ipi kinongkit kam jong ka district Ri Bhoi bro ko na ka jong ka NPWF kalong shibenta kaba nai mensi ipi bat kunjuro kalong ro shibenta kaba kunno kaba pensdan ye kam ki jongpi kum belakran dei ba Sostena sorting mene YMLA MDC menan borang jong kajirang kadai ke jing shisha ba hoi menta ka party ke jongi kadan ka sorkar ka party ke jongi ka sinsha ya ke jalai brokuwe tindai pa ni hapai pa shagani ka bansawan jong wa hajar popra banim dei ben sakai kai ka por but nasno badai limba jong pi ki nongkit kam ki balaksha penko purom hakari kasni kaba pendan ka kamensier kaba pentrei shiprahan nabanta ki consultancy ki jong pi ki papia ba tham kaba penai ya kaba ke jingetrei lam penka kom shipara ba tham me kumbalakran mene shahma di bendan jadin kong ke jismore kadi bendan ke jingesmo pu jimon Namar hakanu kanu kakinhon hakanu kanu katim
lada kamdan ke jenis suku jimut lada kamdan kata ke teamwork nanong ai pinuna ban boy syakatong kabapi lese pi kami ban kenjo syakatong oi kami Ri Bhoi lain lo sang kanong po kabangin dan yang beli lejong trei kanong shisha kaba bani gajing sarong nama ta Ri Bhoi district nama ba pidan hado sawul ki MLA ban arun ki NPC mo tengah sobanong pihang ni ba long kita kiba way population ki yang kita kam pilih belong committed pilih belong sincere pilih belong kata sense happy kaba pindan kata ka jingkit klik kaba kong sane kali ke jingkit klik nama kita dia babin berkat bahawa ngalong tani executive member ngalong tani ta ngamyo ay kata kapos kabahalon ringanong ay bi kata kapos lay kam na dan kame kung mga royal din asmofo na shim nga bat kung ka president ro nganong day banong mga shim na gigigi haladiye bat banong ba lese kung kata ka president ngan shushariya pang haladiye day gidon kam ka timwal Pipilu, pinibadal may katakaminsin, kabali trei lang ringkat. Naman kapor kam sasyo, mentang uwara dyan apusan ulalong shipping, jong uniusnem. Kapor kabaya extend. Naman mapintrei lese, tak awar po pra, ninong po isyusyono, ngan syong ipi, ni ibradon ni gani ka experience, kamtam, mo, kabali kun election. Ngim jutrei, banong shisnem, sywa ka election. Hindi na lang ipi, short election kadai tang kata ka finishing touch ka bagiyong. Hindi na day ka por kaya ipi ka pinsang nado menta na marba kainbet kadai tang asnem wajuken ya kadai ka basisnem ka banuan ka election chisnem mga ipi kadai tang ka finishing touch. Dengan ka pabra ipi baat ka kinokit ka. Jong ka district Ri Bhoi, nado i president, hado ki executive members barokan, pindang kita kore ka mensir, pin reach out to the blocks ki jompi ki paper, bakum no, kabapin pintalon ni ki kam ki jompi. Hoy, wat ka pindi ki longkmie, ndai amde kabapi pinong lensi ki longkmie ki mdan kata ka bor, kata ka mayan, kaban syakriyo pa ka. Namar bahangi, armut ni don ki MDC, kete, mohon kombrona bat mga kunjur ikomak, ibaladon ka experience, kaba kano ni na syakri, ya Council Constituency or Snowball ipapri komak dan kamiat pun irem andre ide imero ibala syakri bah ya ka constituency ka jongi